An rake ka Frank Yamaha khan rius nam ya ka jing shakri ka jongka badan ais ngubha sha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hotari unai lur 8000 ar pusau. Ka nong thmai interblock football tournament arjap saw kelas dang ha ka sni sajan jong katayo ka nyotrek unai lor arjap saw ha ka pagila don khat khandai tali ki kinhun kibla thep kerteng bani shimbenta ya kani ka tournament bala pelong hamadan nong thmai laujun rio la panya da ka seng samla nong shiliang sports and cultural club lingba ka senyang jong ka directorate of sports and youth affairs ka sarkar jilla kumju nong mikmat saka ying dorbar thawan na nong thmai constituency upa Charles Pingrol lembat ka dorbash nong shiliang nong thmai ha kani ka singis dang jong ka tournament ki kinhon ki blai kendu ban ya aireng kilong ka ringi room bat ka jelly shop ha kani ka tournament ka kinhon ladu ka ban yora ya ka trophy kan yoru bat ka song pisa ka ba live ho jar tingka ka kinhon ka ba wan baar kan yo ya ka song pisa ka ba khasana jar tingka bat ka trophy Kiwei ki khusnam ki bala jer ki special prize ki kinthop ya ka best player best goalkeeper bat top scorer ha ka ba ka khusnam kanlong marsan hajar tingka la ban ka do ba ka phang pedeng jong ka ni ka tournament ka ba deiru ka motu jong ka seng samla nong shiliang sports and cultural club kalong ya le na ka benta ka buram ya tali na ka benta ka jingjob Hello. Here, Nazi, Anissa Wala, Barok Nakru, but Lambok here. Mamãe, passar.
mình nó sẽ ôm làm em lại được mình nộp hàng nên các con các đứa nó diệt tàn nó bị tạt tàn Hey!